Ikon kiba ki jong belai suggestion nga ai ku belai ipi way baro haga kerteng jong try jungi bo long Jesus Christ kene kapor ngini pendam lang ban bu lang kaJingduwai lang kaJingduwai kerpang namenta ka jong pi ki badan kam kaJingduwai yin duai kerpang na kabenta ka jong pi ki kong ki bala padlock kini ki por bala dep ki babun ki kong ki kendu yanga ki la pha duai ka daw kolong ba ki la pet ulok la le benye ki mat jing aking ka sam jong pi nga kwa ban ong pi ko kong ha kane ka por kene ka wei im ka jing em ka ba yo blai im ka jing em ka ba shekriyo try ai ba ka jing em jong pi kane de ba ka mon ka jong u blai bat ka wei bo blai dep kular pi unom kun sweat ya pi unom rangli dalile unom rangli ya pi ublai uri kerpang ya pi ublai usumar kerpang ya pi pitip na am utrai jingilong bakrau ya pi uri ya pi ukudup ya pi kum kasyar ka kudup kunrit jongka pok ithabniang ki jongka ujisuru kumta ukudup ya pi wat kuslai kokong wat jinjar kokong wat singosi kokong kamen kene kawai pishem yo jisu pishem yo oblay piyo oblay bakraw piyo oblay badanbor piyo oblay ubahalor bahaklik tam kemen kene kawai to yai le kemen haka GM jong pi ngene duai na ka benta ka jong pi ngen duai kerpang na ka benta ka jong piro ki bapang bat ke bashitam ki babun ni por badap ki phone ki pha duai ki don na ka jingpang ka jingstam kim yok khia nga ong pi ne ka por pek yela de baro sikatu pilawat kelat kelenti pila persyang kat ibor ba pidon pilawat kita kinong penkhia pim yok mat jing penkhia tengah ong pia kene kapor pai show ne wat yo ne uta ulong Jesus Christ une ode bakrau une long ble badan bor udai unong penkhia met bat mensim yapi udon bor ban penkhia yapi ula ban penkhia yapi ngin duai menta jong pinang ne bat ka jinget ke jong pi ublen pen khia ye pi ni duai na menta ka jong pi ro baro akane ka por ba don na pring pi pe comment ye ki video ka bangila pelai bat bun na pring pi kwa ban yo pediang yo mensim khoi kene ka long ka badai ka jing kwa jong pi kene ka long ka ba shisha ka jing kwa jong pi na maru jisu ongengi to pediang yo mensim khoi pediang ya mensim khoi utaw bodon mensim kres udai jong Jesus Christ utaw bom don mensim kres umdai jong kres men ba pilangai to yit yelade pila pediang nem yo mensim khoi kene ka jingkwa ka jong blai ngai pi we baro bangin pediang yo mensim khoi pediang yu ha ka jing em jong pi kene ka ya kini kising bangi em kene ka ya ka jong mensim khoi bat kene ka por ka jong mensim khoi mensim jong blai wat jaka la de pi pediang kloi banwan happy pediang yo jisu pediang yo mensim khoi kumno pin piang mensim khoi pediang kumne wan hau try pendam yelade penred yelade ong try ngadon kami mensim khoi ong try ngadon kam yeme ong wan mensim khoi ngap pediang sngo bhai me klempek mensim khoi wan ha pi pediang sngo bha wan bat wan kumno wan pen kendu ye pi bat ha pi duai pi yam udah wan pen kendu ye pi bat hang ta pi pli ke do not jong pi wan ban rung no ban syong sa ha po jong pi bat uyalam ye pi olong kita ki khon ki jong blai ngin duai na menta ka jong pi ru kum jo ki kong ki ba mat ke jing aking ka sam jong pi ki ba bu ni por lep ye kendu ki nero ki ba don king ka sam ye ba kenrum kan ram ka bam don ka jing sing thu jing mot ngin duai na ka benta ka jong pi ha ka ni ka por ka ba menta ti shua ka bangin duai tu ngin ngap ini ka ktien ka jong blai ni ka por nga kwa ban pule na ka gospel jong Matius arphuai de khat ka ba arphuar snap ni kentin bo jisu kuran ongkum ne bat ai baro kat ki ba phin pan haka jingduai de ka ba ngai phin pediang kane ka ktin ba mi na oblai bat kane ki ktin bo blai kular nge bat ai baro kat ka phin pan haka jingduai bat da ka phin ngai phin pediang don na preng pi siau kun swat pi pan no oblai bo try don rangkat lembat pi blen ri sumari pi pan da ka jingduai
utrai uyalam pi ukudup pi hapok kita beniang jeng unom kun selat pi dona pi pang ba sitam pi pan no blai kata ka jing pen khia trai pen khia enga hang ni aktien jom blai kanu ke ba pi pan da ka jing duai bat ublai ong yang ngai pi bangin aish utang kawai kata ka jing ai lade pingai utrai ong pinyo pediang ka jing pen khia pinyo pediang ka jing pen khia pi pan yu men sim khoi ong wan men sim khoi kata yang pen kendu yang thau thmai yang thau thmai ke jinglong jonga bangan long breu ubat thmai bangan im ka jing em ke bat thmai pi pan no blai ke ne kono pi pan da ka jing duai pin yo pediang umen sim khoi ke ka jing ai sngo ba jong blai pin yo pediang pi pan ka ing ka sam jong pi bandap da ka jing e badap da ka jing sok pi pan da ka jing duai pin yo pediang da ka pingai pin yo pediang ong aktien jong blai jane ka por ba menta to ya duai lang bat nga ha kana kono jaga ka pidon simen talang ne ka por pendam lang bat nga ha ka jinga duai lang toy duai menta jong pi trai jisu ngawan khamat jome nga pen red yala de ko pa nga mane ki kejat ki bakhoi ki bakantang ki jome ko pa be na ka benta ki ki kong a trai ki bala pet lock ki badap de ka jing slosi ki badon ablai ka jing pang mense ko pas ngop halem kena de ka ti balai ka jome ban kershan yaki atrai ra iki thum iki kudup iki hapok ke thaben yang balai ka jome men ri kerpang iki men sumar kerpang iki pen yo ka met ke bakhia ka bakoi weng ga jing khuslai weng ga jing siosi weng ablai ke jinjar ke joki bu ka jing kemen bat ka jing suk ka jome ha ka jing em ka jongki ko trai jisu ko blai nga duai mta ke ba pang ba shitam trai jisu be medi nong pan khia ye ka met medi nong pan khia ye ka men sem roha de ka khti blai ka jome ban kta ad khot met ka jongki ban khia jisu ye ki ko blai jonga ban khia ablai ka khot met ka jongki ai ka ne ka por ka bakanta ken yo pediang ablai komne ken yo diang komne ye ka jing pan khia bat ka jing pelat ka jome try jisu nga duai ne ka banta ken ki batrang bat ki basliang ban yo pediang yo men sim khoi jome o men sim khoi ke ka jing kular ka jome o men sim khoi ke ka jing ais ngop ha jome try nga duai to pen kendu ye ki ko pa kinang ban syam me ka jing kala bamut ka basisha ya rab la me ki kta ko men sim khoi ye ki kta ko men sim khoi ye ki ai ba ka ding jang ka ri bible ka jome kan yo tray ha ka jing em ka jang ki ko pa mention share ki but men yalam me ki ko blai jonga hallelujah komne ken yo pediang ye ka ding ka jong men sim khoi jome ko blai nga duai ko try na ka banta kini ki kong ba mat ka jing ha ka ing ka sam ablai bamdan ka jing asyuk bamdan ka jing asyo thu jing mon try rap iki ablai jisu weng no ablai kini ki bor jang ka jing ala bat kini ki bor jang ka jing dom bon her thma kini ka longing ka long sam jong ki sngob ha try be ko blai jong ro de khti badan bor ka jong me a try jisu ya te eke ha kata ka jing bakinang ban ya jing jisam kinang ban ya ko blai jonga kinyo ka wei ka jing mot ka try oh kinang ban me kinang ban shekri me kinang ban tai ka ta ka jing jongki ban shekri ban pandan boram me ka try blai jonga shim nga ai shime barok ka buram nga duai ka blai ngi pan na me try kine baro kartang mo jisu la kartar de amen.